Ki paidbah nongrep ka thaiñ Mawkynrew bad Mawryngkneng Block ki la pynpaw ba ka Mission Organic Farming ka da ym seisoh bad ka da ym poi shaei shaei ruh lada ka sorkar jylla lyngba ka tnat kam rep kam wan shakhmat ban pynshai bad ai jinghikai sha baroh halor ka jingthmu jong ka ban leh noh da katei ka rukom rep khlem pyndonkam sboh dawai. Kane ka la wan hadien ba ki nongrep bad ka Agriculture Cell jong ka FKJGP East Khasi Hills ha ka 27 tarik u Nailur 2021 ki la leit ban ïakynduh ïa ka Director jong ka tnat, Kong S Mihsill, ban pynpaw ha ka ïa ka jingeh ba ki paidbah nongrep ki ïakynduh. Ki nongrep ki la pynpaw ïa ka jingeh ba khraw ka jong ki halor ka jingrem palat ki dawai sboh na ki daw ba ka sorkar ka la pynsangeh ban shalan ïa kine ki dawai sboh, hynrei ki la hap ban shu thied tuh ha ka dor kaba rem. Ki la pynpaw ruh ba ka jingrep khlem da pyndonkam shuh da ki dawai sboh kumba angnud ka sorkar kan ym seisoh namar ki paidbah nongrep ba bun hi kim shym la ïoh ïa ka jingpynshai bad jingtip ba bniah halor kata ka rukom rep. Ha jingshisha ngin dang khmih lynti dang ban ïoh, lah ban ïoh ka jingïarap ïa na ka liang jong ka office mo. Te hadien ba ngi wan ban ïakynduh ïa i director, te na ka liang ka director ruh ïathuh ba ïa kane ka fertilizer ne kane ka dawai sboh ba la ju pyndonkam ngi ki nongrep naduh mynshuwa. Namar naduh 2014 ki la pynsangeh. Te mut hadien 2014 na la dep pynsangeh ruh, mut na ka liang ka sorkar pat de haduh katne mynta kim lah ban pynbiang kata ka dawai organic ba ki ong ban pynkylla organic state mo. Te kita ki bio ne ki ngam da tip bha namar ngim pat da ïoh ïa kata ka training ba ki wanrah hapoh shnong jong ngi. Ha ka jingbatai jong ki, ki ong ba ha man la ka block ki la ai training. Te ba shu bud namar ta ka ha ka Mawkynrew block i don la kumno la trai la palat spah man ka shnong, ne tip lah ban duna ruh ïa kata. Te mut ha kato ngi pynlong tang ar tylli ka jaka ba ki pynlong. Te mut nangto te kam long na ka liang jong ngi ba kham sah jngai na Mawkynrew ngim lah ban ïakynduh ne ngim lah ban ïoh ïa kata ka, ba ong ïa kata ka training kan. Te mut ngim tip haduh katne mynta ruh ngim tip ïa kata ha kano ka rukom ban shna ïa kata ka sboh organic ruh ngim pat ïoh kata ka training. Hooid, at least ngi la ïohi tang khat hapoh ka television ngi la ïohi, te ba long ngim da concentrate kein ïa ka. Sa kawei ruh ka jingeh ka long kumne phi ïa ngi ki nongrep. Lada ngi kiba rep, ngi mut ban rep organic, kane ka lum ka lyngkha kaba ngi ju rep ma ngi, mynta la 30, 40 snem ne lah ban long 50 snem ruh, ka la long ka la treikam kane ka dawai. Te mut ban pynkylla sha ka organic ka la kham bam por. Te mut ka ktah ïa ngi ki nongrep. Sa kawei de mut ïa kane ka dawai ruh ban ong ïa ka organic, khamtam ka buh jingeh ïa ngi ki nongrep ïa ba shuwa ïa ka lum. Ban pynkylla organic ka mut kane ka lum kaba ngi ju ïarep ka bam por da kumno 3, 4 snem. Mut 3, 4 snem ban pynkylla, ban long biang ka khyndew kaba sboh. Te mut ngi ki nongrep 3, 4 snem ngin shuwa beit ïa ka lum khlem don jingmih. Te mut shaei poi ngi ki nongrep. Te mut ngi la ïam. Te kumba shu ong noh pat ruh na ka liang ka sorkar haduh katne mynta ha ka jingïohi ka jong nga, ka jingkynduh ka jong nga kein. Mut naduh 2014 haduh katne mynta ym pat don ki officer lane kita ki scientist ki ban wan shapoh ka field ban wan ai jingshai lane ba kin wan inspect wan peit ïa ka khyndew ka jong ngi kaba long ne em ban rep, ban leh organic ne ka bym long. Long haduh katne mynta ym pat don ba wan mih na ka liang ka sorkar kein. Te naduh ba pynduh ïa ka dawai, te mut ka jingduhnong ka dei ka jong ngi ki nongrep. Te mynshuwa, long ha ka por ba dang sdang ban ong ym dei ba nga la dei nongrep, long ba por ba ki rep ban na ïing. Ka dawai ka shong dur kumta, ta kumba 200, 250. Ha ka shi packet kaba 50 kilo lane ba 45 kilo ka ju don kito ki fertilizer kito te. Te da mynta pat de ka dor ka poi haduh 1500, 15, 1800. Don nga teng teng ban ha kine kito ba la dep poi haduh 2000 ruh shi packet. Mut kaba 50 kilo. Te mut kum kita ki long ngi wan, long kum mynta ka sngi ngi wan hangne ym dei ba ong ba ngi mut ba ka jingthmu ka jong ngi ngi mut ba ong ban ïoh ka jingïarap ïa na ka liang jong ka director ne ïoh ka jingpynshai ïa na ka liang jong ka director. Hynrei na ka liang jong ka director pat de ïathuh beit tang kata ba long ngim lah leh ei shuh namar balei ba ka la dep condemn na ka sorkar. Te to ïa ka jingjynjar jong ngi ki nongrep mynta te ka dei beit tang kata hi kawei ba ngin leh organic te kam dei kaba suk. Khamtam ki ban wan hikai ïa ngi ruh ym don. Te kumno ngin rep ïa kata ka organic? Lada ngin rep ïa kata ka organic ruh haduh katno kan profit ruh ngim pat tip. Te lada ngin rep ïa ka organic kam dei kaba suk. Kumba nga la batai mynta shakhmat mut hadien 3, 4 snem kan sa long success kato ka lum ba ngi rep. Te mut ïa kata te mut ki nongrep te ka la buh lypa hapoh ka jingeh. Kyrpad ïa ka sorkar lada kumba long mynta, mut haduh katne mynta long ka sorkar mynta la poi da ki khat. Naduh 2014 haduh mynta la da ki phew snem ka la ïaid. Long haduh katne mynta long kata ka organic kam pat lah ban treikam. Te haba ym pat lah ban pyntreikam ïa kane ka organic, te nga kyrpad ïa ka sorkar sngewbha da long ba lah ai lad shuwa ïa ngi ki nongrep, pyllait noh shuwa ïa kane ka dawai katba ka sorkar kam pat lah ban pynbiang ïa ka organic. Ynda ka sorkar ka la dep prepare, la long ready, la biang ban shu ai noh, ban pynsangeh noh ïa kane ka dawai fertilizer, te mut ka sorkar ka dei ban pynpoi noh ha ngi ki nongrep ïa kata ka organic kein. Da long kumba long mynta ki phah rep ïa ngi organic, kata ruh ngim ïoh. Ngim pat ithuh hi ruh kata ka kum kaei kata ka sboh organic. To ki lah ban don, ngam tip ong ba ngim pat ïoh, nga tharai pat ki don ki shnong kiba la ïoh. Te ym da ïoh ma kane ki ïoh kito ki ar shnong lai shnong ha man kawei ka block. Te kam pat poi shisha ruh. Te ka jingkyrpad jong nga mynta ïa ka sorkar te ka long kumta kein, lada ka mut ban leh ïa ka organic ruh kam dei ba ong ban pynlong ha kawei ka block, kawei ar tylli ka shnong. Ka dei ban long ka sorkar ka dei ban shim khia, shim ba ka mut ban pynkylla system ïa kane ka rep jong ngi. Ka dei ban wan ha man la ka shnong ban wan pynshai, ban ai ka awareness program, khnang ba ki nongrep kin sngewthuh. Hynrei ban shu buh mynta ngin da rah ma ngi mynta ïa kane, ngan leh ïathuh ma nga, kim don ba pdiang ïa nga namar ngam dei u briew ba la don ka experience ha kato ka kam. Mut lada ka wan da ki briew kiba la don ka experience ha kato ka kam, nga tharai ka kham bha kata. Ka jingshem jong ngi ki nongrep te ngi shem bun ki jingeh ha bun rukom. Te shuwa ba ngin rep ngi donkam ïa ki dawai. Hynrei ki dawai urea mynta kumba 15, 1800 shi pdeng. Te ngi shem jingeh namar ba ngi ki nongrep khlem dawai ngim lah ban pynlong pynman namar ba ka jaka jong ngi la slem, ngi la rep da ka dawai. Te kumba ka sorkar ka ong mynne ba ngi la kren hatei, ka ong ba ka la ai ka dawai, tangba ngim pat bna ïa kata ka jingai jong ka. Te katba lah sngewsih ngi da ong ban pynheh pynsan ïa ki jingthung ki jingtep jong ngi, ngim lah nano kin ban sei ïa kita kiba dawai kiba rem. Namar ka jingrep jong ngi pat bun kaba bam ka pyrthei mariang. Te kaba ngi leit die ruh ngi die tad dor. Tang tang kumba ruh ki bai kali ba ngi wan buh sha ïew ruh ki shu la ïadem. Te ngi ki nongrep te ngi shem bun ba ki jingeh. Ïa mynshuwa phi ju ïoh ïa kita ki dawai? Ngim pat ju bna hi ruh kumno kumno ruh ïa kita ki dawai. Te ngi jingeh kaba shem pat ma te kita hi ki dawai ba mynta kin ba ki kiew dor kynsan kynsan. Te da ong ban pynheh symbai nano ngin ïoh ban thei ïa kita ki dawai. Te ki jingeh jong ngi te mynta ki dawai hi ki nongrep jong ngi ki ud ki ïanam. Haba khlem ka dawai ngim lah shuh ban pynman ban pynlong. Te kumno kin ngin im? Haba ngi leit die sha ïew ka dor kaba tad, kaba dawai pat ngi thied ka dor kaba rem. Te kita hi ngi shem ka jingeh mynta ba ka jingkiew dor kynsan ka urea. Te ka jingkynduh jong ngi mynta hatei te ong ba ngi la ai kita training. Ba tangba ïa ka training ngim pat ïoh te. Lada ka don mynshuwa ruh, lada kam bteng te na ka por sha ka por te ngi kiba nadien te ngim lah, ngim tip ha kano ka rukom ba ka ai. Lada ka bteng na ka por sha ka por te ngi ruh ngi sngewthuh, ngi tip ba ngi ïoh, tangba haba i kylli i ïoh te ngi ong ba ngim ïoh. Ngim don hok ban ïathuh ba ong na ngi ïoh haba ngi ngim ïoh. Te la kular ïa phi ba in long ki training ïa ruh. Ïa kata ka dawai ba dei ong kumno? Ïa kata ka dawai te ong ba ngi la khang. Tangba ha ka die block te ngim la ai ei ki ong. Na ka liang ka FKJGP Agriculture Cell, ngi don lang bad kine ki nongriam halor ka jingud jong ki na ka bynta ba ka dol pat ki dawai, ki dawai sboh, ki dawai khñiang. Te namar ka jingud jong ki, ngi la wan lang hangne ban kynduh director jong ka Agriculture Meghalaya. Bad ka jingkren hei, ka jingmih na ka jingkren ka long ba director la batai ba ïa ka chemical fertilizer ka sorkar ka la dep ban pynduh naduh u snem 2014. Kata ka dei ka mat ka nyngkong kaba i director i ïa batai. Te halor jong kata ka jingpynduh, ka jingthmu jong ka jingpynduh ka long na ka bynta ban wanrah ïa ka organic farming, ban pynkylla ïa ka jylla jong ngi sha ka organic state. Hynrei kumba long pat mynta, ka jingud ka wan na ki nongrep kumba ong halor ka jingkudol jong kine ki chemical fertilizer. Namar ba ngim lah ban nen jingshisha, ka jingshisha hei bun na ki nongrep kane ka thaiñ jong ngi, khamtam na ka East Khasi Hills, ki dang ïa pyndonkam ïa kane ka chemical fertilizer. Te bad ha ngi la ïakren bad i director halor kane ka ki chemical fertilizer. Bad na ka liang i director i la ong ba na ka liang ka department te kam lah ban nen namar ba ka sorkar ka la dep ban khang naduh u 2014. Ka jingkren bad i director i la batai sha ngi ka Agriculture Cell ryngkat bad ki nongriam ba na ka liang ka department ki la leh shibun ki kamram jong ki na ka bynta ban leit sha man la ki block bad katto katne tylli ki shnong na ka bynta ban ai ka awareness program ha kaba ïadei bad kane ka organic farming. Hynrei kumba long ka jingshisha, bun pat na ki shnong ki bym pat ïoh re kane ka training. Te kaba donkam hei namar ka jingmih namar kane ka sngi ka long ba na ka liang ka siang ngin sa leit kynduh ïa u minister in charge jong ka rep ka ring ban pynbeit thikna ha kaba ïadei bad kane ka kam. Namar ba kumba long mynta ka la long sha ka jingktah ïa ki nongriam na ka daw jong jingkiew dor jong ki dawai. Te kata hi ka jingdonkam kaba khmat ka long ba ngin ïakynduh ïa minister ryngkat bad ka jingpeit lang ryngkat bad ka department agriculture ban ïa pynbeit kane halor kane ka kam khnang ba kan ym ktah ïa ki nongriap nangne shakhmat.